Jia ayu hadin tang shikenta haba ki briu ki khlat no na kane ka parthai. Kabaning kong kalong ba ki bahayeng hasen ki para marjan marpa kindon saudong ya kamet bat ki bahayeng kin yam briu kumba shikenta ai. Hendrai gitep ba kapor kam sya ban penslam kumta kin pentip sya ki bahayeng ki bahasem ki basa jengai nang ta kin sedang ban perkhat ban pha shna ne ban shuthiet ya ki senduk yap. Hadin gatai kin sapha lek thiet jing thiet na yo ban aibam ID ya ki nong wan sngeulem. Kabaar ki bahayeng ki haban rai la kin bu shimit ne armiet ya kamet yap kabasa jong u lane ki bahayeng. Kajing don kam kababun hakapor kabalengkot. Handai da kajing ya trailang jong ki para marjan ki para shnong para thaula ban penbiang haki por ki balengkot. Hakas ni ban lej ontep hashwa ban sa prek ya kasenduk mano na ki bahayeng ki ban omna ban jau umat. Namar gandai kasien ke bakhadu bakin yo iya kadur khmat jong i bahayeng i balalej no. Henry tang shudep penlong jinge seng badru hadien balawan ontep ki bahayeng kin la ban pentengen kendet bat kila ban yokor barlem ya ki kam ki badangsa. Kabalai ki bahayeng kindang sngau temang sngau kenja kamtam nada duna beriu ki bawan ban yashong pensingan. Henry hadien riu benai la kela melen bat sedang ban kelet suki-suki ya ki bahayeng ki bala klat no wat ada kam dei ban kelet jiunom. Kabasau kabangide ban ken mau kalong bawat lada ubriu ubala klat no usumar bat lek khuaj ya kamet jong u kat ba udang im hakane ka perthai. Handai tang hadin sau phupra kenta baka mensiem kalami no na kamen. Kasedang ban bat ban puut no kane kapen kan mau yangi. Ka kabala tho na kaktien ke jong ublei na kisam ke nombar ka pasi spotlight ke khot ka bakhatsan khanyo. Baka jing iem jongi ki breu hangni perthai kalong tangkum uplang ubajelop no tang shipor. Bat wat kejaka ka ba ujudon kam ithu shu yu hadien ba ulayap no. Tongin pusan bah ya kane ka way. Nama langi duk ningi ruspa ladangi day ki nurse ne ki doktor ki minister ne ki chowkida ki nongret ne ki nong khayi. Bat wat ladangi di dawai bat sumar men kat no. Penban omdon uweru ubala ban lain na ka jingyap. Habaga men siam jongi kan lek pai shala unong tau. Hato kan pau hala unong tau da ka jing sngaus kem. Namar ba kat ba kamen siem kadang don ha kamen. Kala dep ban iet ya uji su bat kala syakri hun ro ya u. Kabakum kata kamen siem kalej sya unong pen im da ka khmat kabapu samki. Henry kamen siem kabam pen ya sno elde bat ublei kalej pai da ka jing babe bat ka jing sngaurem. Namar ba ha kapor kaba kadang don ha kane ka perthai. Ha kapor ba kadang don ha kamen ka pelut ya barok ki por jong ka ki jing kwa bat ki jing don kam jong kamen. Paralog kabakum no kamen siem jong pi kwa bagan lej ya kendu bat la unong tau. Karai ke syong hapi. Ngiduai ba ublei. Unyarab ya pi ba pinla ban siem ya karai ka ba pen sngau bhai ublei. Namar pilong kordor hadu kata hadu. Bakala pelong ya usaitan bentu no ya pi badru pikam kordor shu hakmat unong tau. Hadu ba upha yala uji su ban yap na kabenta.